itu jangan Sofia dahat. Isnam yang ngakat ar. Ichno yang alam so. Isur ucara. Isur kesi. Ipertuit kisprang. Bisa. Klur hasahib neng mensim katrang ban shan jing shai kiding pen kyang kim laban khang ngin ya le bangi kwa ban kyu shapran ngin thom bor kyu jing e ban ngin nong ran din na mar ba hi don lam ka jong ka thom ngin yang ha ka nong rem ya ka sa ki bangim la ki atringkat pat ki jing kwa ngan persyang ngan thobek ban yo ya jing jo ki ding pen kyang kim la ban khang ngin ya le bangi kwa ban kyu shapran ngin thom bo ki jing e ban ngin nong ran din wala kit kut kisner ki ay persyang bet ban her wala kim la shu ban kner yin kiu kan shapa yin kiu kan shapa yin kiu kan shapa yin khom bor gi jing e ban yin dong ran din na mar ba hi don la ka jong ka tho yin yang ha ka nong rem ya ka sa sahid neng mensim katrang ban shan jing shai